ngan chu jau mat hayi ngan chu pen ni ki khon ngan chu rings dot suki kini ki khun jonga ken chu yap ngan hayi Kublai pi baro kini kilong ki khubor bam ta kasngi bakut jong katayo na kabanta ki dok kisug babala tayo la ki nong rep ki kwa kabay nong banthit bam hayeng badai katayo yo bay nong phausi ki nong di madan khamtam ki nong rep bawan di jur hajil run kila sha pakhang no ha katanat municipal bat ka jingiram jong ki pulin katanat municipal ringkat ka jingirap jong ki pulit banka penyeng da ki pulit silenter kelenti ya jil road shadu pulu men ha ka santrik unailar ka municipal board SMB klabeteng ya ka jing penbet ikinong di madan ha jil road shillong da ka bakhang ikinong di bansong di biang ha silenter kelenti ya pat ba kat bala penyeng ru ya ki pulit hak ti ka jaka ban pentikna ba kelenti ya pat ba kan na ki dukan madan kani ka jing penbet kawan hadian ba ya kinong di madan na jil road lasdang ban penken ria syaki jaka di balabu kerpang Kadgum ka Urban Affairs Department ya kinong di na jil road lapan kenria syaka vending zone ha ka parking lot markhap bat ka SBI kat ba ka sarkar kadang pentrekam ya ka Meghalaya Street Vendor Scheme arhajar arpulai ha ka santri unailar ka New Trap Jil Road Street Vendors Association HJRSVA kalapan pau ya ka jing prasya halor ka jing kendang bar kala kerpat ka sarkar bansha ikinong di madan bakin syong di biang hajil road nadu ka porsan baji janmien manna kasngi ka association kalai kenduk ru ya usembut menteri rangba bakmi ya ka urban affairs masnyau bhalangdhar banra ya kani ka jing kerpat inong yalam ka association kilong baga jil road ha ka por janmien kadai khamtam kalinti ya kejat bakla kular balada sha ya ki bandi kinsdang tang hadin kesan baji janmien khnang bakan om penthun ya ka let kawan jongki pat ba ka association kala kenno ru baya kinong di la kendang nadu ka arfru tarik unai tung khem da yo notice na ka SMB kato kat ni kilong kmi badai kinong rep kiwan ra jur ban one day hayo jil road ringkat ka ba ya ikhun badang red Shadin bande jur la khang no daki pulet baki dei kilong kimi kila kiu jingdom namar baki dei kiba penyan ya ka ying kasam ban em ki khun habaya khun ya kilat pathai khubor kumnu ka sarkar ka penslur ban le kam la jong ka penslur ban rem pen ban hari la jong ka kenther bar ka be bar ka jaka bsyong dukan maki kam dei kalanti yat kali bayat daki briu bar kam pen khap nya ya ki pat ba Shushu ki thu ki shong dukan tang janmin kani ka sarkar kale donbor kabe kalai ki try muluk ka penyang daki pulit kum ka jakaya le bali kimlet sha border Assam banyadai ki pat khasi hanong ba shillong ki le khla ong ki long kmi ha kawi pat kalyang ka sarkar kala ong ba ka jingpin kanria ka street vendor kalong shibenta jong ka jingthu ban pelong ya ka shillong ka ba khut ka ba shngan ba ka ba khambeng ringkat bagajing persyang banyadai ka kamai ka ji jong kinong di madan da ka bapinbiang ya ki jaka di bala ithu ka jingdon jong ki pulit hasilenter ka jilrun menta ka pin i baki bor badai khmi kidang persyang ban pintikna baklinti ya pat ba kan om sha ker biang da ki dukan madan kat ba ka jingakran halor ka jingkerpa jong kinong di ban sha di hakpor janmin kadang long kamat ka ba kongsan hapleng kinong di bat ka sarkar
Aja tiba juga. Gat pisang ni. Ni so tenat ya ba. Ni dap ka cing sosi ka bakrau hadu kata-kata bangi syak la don bor hadu kat ne. Na marok ka cing keran bangi kempolong ka basai mentangin chu syawan ka ne. Ni nam so tenat si sendan. Beli pimpa yang ni kulit berkilat sebordar. Tangi pak ka sebordar nyong kali. Ka itu kinola pengap dai sebordar maka tu ka cing om senam ka tu ka cing syak penyap. Ni le ngene ngem tan ngem syak penyap. Kat tu kim yo syu tang ban reb ban riang ya tu ka lengkha ka badai hok jong kitrai jala jongi kim yo syu. Henry kat ba kini ki jongi patsa kabordar salah pengap kim nut kim nut ban lek Henry kat ba yang ngi urit uria yang ngi uduk usuk ukup siliang usem siliang ubabela mensni pam menmiet hadu kat ne ki peniang da usipai Tekan ngi pam kata ka order ka bayok la ta ka kut ki ong bawan kut order ya kata rikem ai ngi ngem dan cintep ai ni bisa kendang ne kata ngem dan cintep ke serkar ka asa ka yingi anu dong kong kasi ngi kem ngi kerngak ya ta saka ba pen krek na mami kwa be kini ki caka hang ni te mentaru ki bun ki bom yo kata ka COB gidon de ki sa phau tam ta ki kasi ki bedar heni yo tang arpo ngut yo tang arpo ngut yo oro ka sa kinai bam sho kinai bam sho gitu kem tengan kan no ngut ki para kasi jungi ki badok ki ba cencang ki bon song ngene ka caka ki pang ki kun ki song hai yeng kisah ying wai kem dan mensu ke baying wai tang si benar benar kila siapa kara ka canjong kiru ngi senai yang kini haban nyarap au yang kini nyarabai hado ke pokok nyarabai Cemtak ni bagi serkar ka peniat dak leng pesa atau ngem salia dalai ngem salia ka ka kemeng ngolong ke kun kem thai nganam salia hado ke sigi cingyak nganam salia ngin syang mayang ne caka nganam salia re shisha ngin nam salia re ladangi syang hayang bangin don kari ngem syak ngem tiang ngenam ting si sendan ngenam ting ngim don lat syu tidak kawe pat kakam bangin yo kakam kajam ngim don lat syu dak kawe ka jing belaru namar bangila im nang ne i penhek pensan gini ki kun ngadon ikun ibadang khamri ine ibadang sistem sistang ke ngan syu jau mat hayi ngan syu gini ki kun ngan syu rings dot suki kini ki kun jonga ken syu yap ngan hayeng ka bahaba ka sarkar kan syu penyap no sendan ha ine icaka baka jaj benriu jongi kan yo i yang ye em ngayok ke cakap syam boleh miong iyo masih ada ni depet kakak dia piong pat ba ka seluruh orang yang pengen rap di seluruh em piong rap brokoli rap uta pengen wande hang ne jerut pakai ayo palan tidak mentangi rap ni wande hang ne insyaallah kum ning la kum no tu ang coba lama pi kan ngela kum no pej ni mentangi yang nampak ka hang pengen wande hang ne cakap mentangi wande syaka kum ning la kum no di wande tang sambat ci sejerong hang ne cakap Taki ni ang bom dei ka jaka ba syong dukan bom dei ki jaka jongki khasi jaka jongka ward commissioner Tei ukla ca ukhar uyo ban re tekan hang ne ke cela cungi ka baman dekat bangi pat ki khasi ngiwan hang ne ban kamai tang portion mit ngemlang ngiwan hang ne tang sau ba je si jurang kamai hang ne sampai si yo maran re namar men si ni rap ni le ot ki jur sak per salom indom ilang ngiwan di ne kalong kalat kamai ka piang pal bahai ni ada sarkar ailat ini udhannya ngirap brokoli ngirap upor ngirap muli ngirap ngiwan di kan saka ngi bangi ngi kuak bangi wande hang ne bangin emo tang jan makan yo kacing mentoy ngi dang ngirap kam mentoy so bangin rap bangin suwa wala dan bor kumne ladangi chu ai kumbai ai ha state central try ke sarkar kemen dapoy kubi ateng kangen suwan ai kum to pia kemen kemudian ngirap ngi pi kemen
Handai bakan pelilat yang iya kene kabenta bangi ngin yo pandi. Lai luit mo tang jan miet long ilak peniaj dak hajar kilo kalak long kajumen to yangi kalak long kalat yo kam nak ka sorkan. Nam ta ka jing im jongi bangin besar. Ikini ki kun ki badang rit ki jongi ba kidang don kam ya kabam. Kidang don kam ya ka jing i nak ka kemi. Kim patip ai. Ta bangim don hok syu pat ban kamai. Terus maksa sendiri dia kalau kita nak di Indonesia gerak.